Meghalaya Asha Workers Union hine ka siningkong kalapin benaban pa syong jathat shwa ya baro kinong tri Asha hadu ka hendriu trik unai wing ban ap ya ka jubab ka ban ada ka sarkar hadin ka jinyalang ba ya kran ya kimat jingdawa jong ki Asha Meghalaya Asha Workers Union kala shimi ka nikarai hadin ka jinya kundu ya ka menteri ka kwat ka khia ka kong amperin lingdo hapo secretariat habe kran merkilat patai kubor ka presiden kinong tri Asha kong Mary June Mirsing kala pentip ba kinong tri Asha kila dawana ka sarkar jela bakriban kintiu no ya ka jingsiu ka bakiyo ka balong tang 8,000 tingka shibnai kapintip ba ka menteri kamsim lala ban ai kanu ka jingkular halor ka ni ka jingdawa hinde kala pentip pat ba menteri rang ba ka jela on selum ya ka jinyalang ha ka hendriu tarik unai wing bat ka sarkar kan sa shim ya ka rai ha ka ni ka sngi Hot ni singo pinin ay kublay yaki na maba kilapan urlong ya kamat jingdawa kabaan bat kata kadai ha kabayadai bat ka free treatment joki Asha kumbay advisor jongi ilabatay menne ring so ban ong ba kani ka meeting kam dalong ka ba penhuan hadu kata ki Asha namar ka poin ka ba hakmat ka ba ki Asha ki kwa bat ka ba ngibu kalong ban penkiu no kandiat e gicing siu joki Asha namar kumba ngi jukran na ka por ba ki Asha jongi kiyo tang 8,000 tengka si benai ya ke insentif na kaliang jo ke state government na marhaban ya nujor bat kiwe ki jela kum sha odisha asha po sikim kiwe ki Asha ki yo shi pawajar khat 8,000 tang na kaliang jo ke state government te ka jubab ka bangiyo menne na kaliang jong health minister jongi ong ba ailat yangi ha kan ru tarik ni national meeting bat u chief minister banyakran ya kene ka benta lada u chief minister ukloi ban ai kamut khilaya yo bat lada u chief minister kulay ban ay kamut ngingim la ban le ay long kamut balada na kaliang jong chief minister unnam kular ban ay kamut ki Asha kilado de kumshi benta ban burom ya health minister bakum juru ya ki staff jong ke NHM ka badai na po ka Meghalaya state ni singo bangin up ya kata ka henru tarik kumbaki ong bat hang ni ngi penbena sundon kum ka president jong ka Meghalaya Asha Workers Union nga penbena sya baro ki parlok Asha jong ki CHC PHC ki badon hapo ka jela hi baro khot ka wai banadu menta ka sni kin ya syong res kin ya syong khachwa kumbangin up ya kata ka jubab hadu ka henru tarik batla kaliang jongi lada ngimyo ya ka jubab ha ka henru la ne nyau tarik kamut ngimban se bangin ya no syakmat da ka bangin hab ban ya syong hasurok bangin ya up ya ka jubab hadu bakan da penhun ya ka jing sngau jong ki Asha